Kani ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puli da ibadah hon ramde. Pat kimat kongsan jong khubor ki. Long ya soisa skular Menteri rang badu ka Narendra Modi bat Menteri rang badu ka Bhutan sharing top ge ban nang penklan ya ka jinge dei pedeng ke India bat Bhutan. Thap kerteng ke kong amperin ling do kum kan kertong ke NPP na ka benta ka election Lok Sabha na ka Shillong parliamentary constituency. Bat rakhe katanat PHE ka Meghalaya ya ka World Water Day halor ka pang Water for Peace. Kimat ki kubor babnya. Ka India bat ka Bhutan hinin ka sngi kila soya bontali ki jingete akular banang penklan chusho ika jingedai ban kentiu ya ka baha ka miat bat ka roi ka par hapdeng kini ki ari. Ya kisah skular la ya soy markel yang hapdeng Menteri rang badu ka Narendra Modi bat Menteri rang badu ka Bhutan usering top ge hatimpu. Kajinglet jong Modi sebutan kalong banang penjanai bat pentamai kajingedai jong kini ki artili kiri da ka bapenlet jingbut ha kajinget trilang ha ki kampenroy. Ka India menta kadang trilang ha kajing kentiu ka Bhutan bat ajing kersandru ki bebun ki projek kum ha kalyang ka hydroelectric kajing pentri kam kat kum ki kor ki bor ka juk start sayan menta kajing kentop lang ha kalyang ki kampisa tingka ka kot ka khia bat ka puli puthi. Ka India ka ajing kershan ki bebun ki program digital kum ka e-business national single window ka Bhutan integrated taxation system ka integrated citizen services bat ka digital school ban penlong ya ka ri Bhutan ka ri ka bakio ka jing start ka beso lang bat ka bakan thoblut ya baro. Kakertong kasing National People's Party NPP ka banyakun na ka Shillong parliamentary constituency hakani ka election Lok Sabha ka kong amperin lingdo kalapandap ya ka jing tap kerting jong ka henden kasngi. Kinokersyan jong ka kong amperin kilaya lang siya DC office ban senran ya ka hakani ka jing tap kerting. Ki Menteri Sarkar bakantup ya uba asnyaw bahalang dahar uba preston tensong lembat kiwe iru kilay don rengkat hakani ka jing tap kerting henden kasngi. Hakaway pat kalyang kasing BJP lang baga kubor kabala pelat hendin kasngi kalaya tu bakanam penyeng kertong hakani ka election MP Henry Kalaray ban ay ka jingkersya ni kasing NPP ka bakersya ni ka Sarkar pedeng NDA bat kabalong ro kanong yalam ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA. Menteri Ketenat Information bat broadcasting ke Sarkar pedeng Anurag Singh Thakur ula ai khublei ki scientist ka ISRO na ka benta ka jing trirat ba jongki penpenlong ye ka jing penhiar ka job ya upushpak RLVTD ha ka jing tho jong u ha ka social media u Thakur ula ong ba hapo ka jing yalam jong Menteri rang ba do ka Narendra Modi ka India sa shisir kalapen I ka jing la jong ka banjam shakmat ha ka liang ki kam haw ula ong ro ba ka jing trish tambat ka jing shempang jong ki scientist ka ri kalong shisha ka bahaban perto bat kabalayarap ya kari bentang kiyo syaprang hakikam tamay hakalyang kikam haw. Ukertong kaseng Zoram People's Movement Party ban nikmat na kaseng hakani ka election Lok Sabha arajar arpusa u Richard Vanlal Mangya ula pendap ya kajing nitap kerteng jung u ka office u District Election Officer nen kasngi. Habakren syakilat patay kubor hadin kajing tap kerteng u Richard ula ong balada u job ya kani ka election la undan bat ka NDA ne India kani kan long karai jong kinong yalam jong kaseng jong u. Ula ong ro bakamat ka bakamat jong ula da usha jet kum u MP kalong ba untrei bet na kabenta ka roy ka par jong ka jalam Mizoram bat wala u hanhap banyakun persya u kertong MP ka MNF bat ubalong ro u MP ka Raja Sabha menta u ki Van Lalvena Henry ka jing mikmat jong u nakaseng ka badan hakalyang sensyar kalong ka kabu ka banang penklan nya u ba un job ya kani ka election. Kani ka kubor kawan Shapina ka AKASHVANI Shillong. Ngini peteng biang ya ka kubor. Katanat Public Health Engineering ka Sarkar Meghalaya nen kasngi kala penlong ya ka jingrakhe ka World Water Day arajar arpusaw ha ususo tham auditorium Shillong. Kapang pedeng jong ka jingrakhe menta usnem kalong Water for Peace. Habakren hakani ka jingelang kum ukongsan u Chief Secretary ka Meghalaya uba DP Walang ula klew halor ka jing kongsan bakraw jong ka ha ka jing im kibriyo bat ya ka benta jong ka ha ka jing kentiyo ya ka suk kasan bat ka jing kerhai. Kapang pedeng menta usnem ka kentu ya baro ban itu ya ka benta bakongsan jong ka ha ka ban kentiyo ya ka jing lang ka jing syong suk bat ka roy ka par bane. Uba wa lang ula penpau halor ka benta bakongsan jong ka scheme sam umbam umdi ka jal jivan mission hakaban pinbyang ya ka umbam umdi ka baku chabaro.
Ula ong bawatlah ke jela Meghalaya ke di ke jela ke bala kerkur ke jingyo paho ya uslam ke jingdon bon teli ki telong umdi bat ki jaka ki ba internet Henry ke donru ke jingdon kam ke bakrau banya da bat penne pensa ya ki kiwa. Secretary ke Meghalaya Human Rights Commission ula pentip baka commission bakan thop ya ka kong bi giri bat UPJP hanaman ki badai ki dekhon dangshan ki lapan long ya ka kam setting ha tura ban penkut ya ki mukaddima ki bayade bat ki jing penkhen ya ki hok long breu man breu ki bala register bat ka commission habayade bat kani ka commission kala pentikna ya ka jing penlat ya ka jing rapisa ka basilak tingka na ka Meghalaya Power Distribution Development Corporation Limited syakisan ngut ki long kimi ki bala do no ela ki kurem jongki ka jingja syabat boarding electric haka snong manikgan chanot Garo Hills District haka arpsan tarik unaitung arhajar khat pra yakani ka jingrap pisa da ban mang nadu khatwai tarik urampang arhajar khat khandai bat sa ting ya ka jing pelat ya ka nadu ute usnam dei na ka jing shim kya jong ko commission bakini ki breu ki bedei banyo e ka jingrap pisa ki bedei na Assam lala ban ito eki na ki khubor ki bami na ki kot khubor Assam bat lala sendan ban pendap ya ka jing sio ya ka jingrap pisa syakini ki long kemi haka arpo tarik menta ubnai hatura Rengkat ke perthai barok kawai, yasnok tilang ke North Garo Hills District bandrake ke World Water Day henin kesengi. Haka program ke bala penlong hak dakatanat Public Health Engineering DWSM JJM RWS Division Resubel Para Hamendi Pathar Cooperative Society Hall. Lara ke kini kesengi kerpang man laus nem ban banjur halor ke jing kongsan jong ke La penlong iki program baper ketika than kum ke jing pen smutu iki pat ba halor ke jing kongsan jong ke Haba ajing keren hakate ke jing elang additional deputy commissioner ke North Garo Hills District Uteni Star R Marak ulakot ke jing trilang jong ki nong shong shnong na ke benta ke jing penne pensa ke da ke basyem kilat kilenti ki bayarap ya ke jing ne jong ke Haba yanu jual bat kiwe ki jaka hakari ke jaka jongi ke dani shibon ki telong Henry ke jingle bom sut nyau bat ke jing bom kunai ya ke kan sawanra ya ki jing jong ke jing kerdu ki ba kiwe ki jaka kilaya kendo minta ong umarang. Ula banjur ro badai bandan ke jing snok tilang hapading ki shlem trekam baper ki snong lembat ki nong shong snong bani shem ya ke jing kit kli man penne pensa ya ke bat smutu ro ya ke jing kongsan jongka na ke benta ke lawe ke pansawan. Kaseng Citizen Action Party CAP kala pelat ya ketup kerteng beningkong jong ki kertong jongka ki banyakun hek election syaka yengdor bar tauan jong ka Sikkim. Ha ketup beningkong ke CAP kala penbenai ki kerteng jong ki khatsangut ki kertong. Ka Sikkim kadon yalai pu artli ki Assembly Constituency bat kawai ka Lok Sabha Constituency. Ka CAP kala rai banyakun ya ka election syaka yengdor bar tauan tang marwehi klem kanu ka jingya senrop lang bat ki wei ki seng. Shusho kaseng CAP kala ong baya ki kertong na kabenta ki khat pratli ki Assembly Constituency bat ka Lok Sabha Constituency ansapin banala syai kasngi. Haka jing peteng ban khandrai ka jing dikiat bean ka Office u Deputy Commissioner Excise East Khasi Hills District kala penlong ka jing khandra ki restaurant bat ki dukan ha Shillong bat kapsor haka bakat kum ubanai kala lengkot arajar arpusau kinong tray ketanat excise kila yo ban kurup hadu nyu pundre ponsan liter ka kiat ID but she's pa saw pundre pon she's iwe sausan liter ka IMFL haki khatlai tali ki case but haba yadai bat kanila kemru ya khatwengut ki bre ki balapan ngat hapo ka an excise act pada syaban penkut ya kubor sa sin kimat bakongsan ya sai sa sekolah menteri rang ba do kari Narendra Modi bat menteri rang ba do kari Bhutan banang penklan ya ke jinge dei hapning ke India bat ke Bhutan Thap kertong kerteng ke kong amperin lengdo kum ke kertong ke NPP na ke benta ke election Lok Sabha na ke Shillong Parliamentary Constituency bat rakhe katnat PHE ke Meghalaya ke World Water Day halor kapang Water for Peace. Bat mentang ila poish ke bakut jong ke kubor ke bawan Shapi na ke AKASHVANI Shillong bat ngipin ke mau Shapi bahak por prabajing ini so bat ke Delhi Station na ke benta ke kubor ha ke ketien Hindi.